Kawai ka telong umdi jong ke Henry Tilik Shenong ki badan syakathan bornihan, ya kebala syana ha ka Shenong syakhoi kuna, ya kebala kenoru bagladon ka jingpan jabo da ki briu ki batrai hajan jong ka te ka telong ka papan poi syaki te ki Shenong ha bornihan, bat ki Shenong ki bapanun kam ya ka te ki bawan na ka te ka telong, ki kentup ya ka Shenong bornihan propar, ka Shenong rong hona, ka Shenong harli bagan, ka Shenong lum nong rim, ka Shenong lum nong thamai, bat ka Shenong paham lang khat nyomer. Hadin balami kita kijing keno, naga liang jong kinong mikmat ka jirang konstituensi kilalej banjurib, bat lap bagadau jong ka jing jabo jong ka te ka telong kadai nagadau jong ka jing ti siap jong ki briu ki batrai belah ha ka te ka jaka, da ka bapenun kamru da ki machin ha ka te ka rut wa, hajan jong ka te ka jaka den bat kene ka jing ti siap na ka te ka jaka, kala penlong ru iki pipe bakin julor, da ka jing hap jong ki mau da ka jing sena lenti banuan kit siap. Habai keren bat urang ba Shenong ka Shenong syakhoi kuna halor ka te ka jing jabo jong ka te ka wa ulong da ka bapan pauru ya sibun ki jing ki bakum ki nong Shenong ki mat ki ba mi na ka te ka jaka na du ka jing tua jong ka khandou ka jing mi jong ki pai syajrong ka bapan thot ru ya ka jaka puta bat kumju ru ki babun ki nong rep ki panon kam ya ka te ka wa ban sum ban saj bat ha ki babun ki jing panon kam. Ulong ru banamar ka jing syak krong khajana bat ka jing syak bat ya ki kali ki bana ka Shenong syakhoi kuna ki bajulet kit siap bat kit mau na ka thain bor ni hat da ki briu Shenong ka sapenlong ya ki bakin ti siap na ka ti ka wa namar ka ti ka jing krong khajana na ki briu ka thain bor ni hat ka penbitar ki paj ba Shenong wat haba ya ka ka baki penon kam syak ti ka thain ka dei ka bawan na ka Shenong syakhoi kuna. Hakabai dei bat kene ka kam na ka liang jong MLA ka thain ba sos teno sotun ulala ban penbet ya kene ka jing ha ka jing don lang jong kinong ilam Shenong ki officer na ka tanan PHE halor ka te ka jing ut jong ki paj ba anda ka bakularu ban penio ya ka jing rap ban den no kham sejrong ya ka te ka telong na ka banta ki paj ba bakin yo ya ka ka bakhoj ban panon kam. Bala fitai ang tay kala tua. Nagaliang try jaka ang laujor hak par mensua dang don engineer ba amdar. Islam patiaw bat ila kelar yo ni try jaka hang ne ban pendrung kam. Kendai katar ka sa pendung. Kita kadang ngi nagaliang jungi badang dak bobrom ni ki bakin kombat stang berni. Penyin pembek ya kini kendung pendram. Nang bakan nembu jinge ngi ginang sosnang. Ten nagaliang jungi ngilong bakolai ban ya try lang bat ki stang berni. Dang mi jinge jungi ru ihap ban nyerap. Te kidon ru kipat jang ki kimi hajrong imut sna kasrok nam ta kinong rap kasem ye yang ni tekum kita nglat thok men berendung ngan samet menta te ladam wa benwang kita bar kwat kana kaliang kada bersenong nglat sim da karai hi bayam menta sipor kat bemperla nyim khang suai to Ui bà ni hấp ban kan shan ma te shubu kum tu te ni baduk te hap di chisen kasni de ding la ne usik pan jabo ya ka de kalong kum balik benyap sisia kita ka jingya pentip ka jingya keren ka jingya yo mo an rei pi syam ya ka jingya an rei la da pi ngam ngir ngimtip dai babu krik tin pi ngang ngolong ro baslong saus na ni la keren ta kampoi re sudah sana ni la keren baik face to face ka no senlong ni so snap na le om na ngim la ha ajong ka senong ka power ten le om na ngi hap siul ka siul to sai sen pat mo tang kata lo ni Orang baslong hang ne in ba kli ba kanum don kano ka jing le bian le jing le don bor ki we pa ham tom ye pi ki hilong hagaju ka dong ka thain bang ye le ye wan teng don kam ye ka ji strelang am bagi don mano ki basum kabu sa pentip nong isa ban ya susin nong ikmat ini dan MLA MDC ko na kalian kasimjok kirang ba nang ro midai la don ke beros kata ka don rei long le se ka don ka jing solat hang ne hang tai rei menta ka simjok ni sile ban sim kiai no no jing jela da ni la aya kenduk lang kum satu cita si iki ber khajin sa jele ka dala ban ye ba ki kila ban yarap ini ke nong la ban yarap so yang ka ki kalong ba ka perthai menta kam dei su perthai dang kin na kaliang junga ro masnong aku atun ai da ka jing tho hi bakin ya san barok kira masnong ya kita ke jing jungi dengan sawang no ya ka te ke jing ujor junga jonga MLA bat EMDC ringkat bat ki nong yalam jongka senjuk ki dobrasnong idone chairman secretary bat ki member jongka senjuk ki dobrasnong nangtang idon lang bat ke department dan SDO ba kurba bat ki staff ki bedon lang bewan ban yesunan lang hang ne kupor nam ta ka
inspection hagwede ba kene kadam ba ki pajba na ki riutli ki snong abonihat ki bam na kene kadam te kejingwan kejungi hang dikapur kolong ban yo ban sai bat mi kamtam ya ko bam di bagadai ban long ko ke ba kuj basuba bat ban yo ban pei ru ya kejing don kam laba ngin hab ban extend biang ban tho se ka sarkar ban tho se ka department nam ta ban extend biang e kete kadam namar ba nakapur se kapur ka jingkiu jong kinong song snong kala nang bun bat ka jing dawa kala nang bun te ngi don kam ban yo su ya kumno ban pensngau se ka sarkar ban pensngau se ka department na kumta bangin yo biang ya ka extension habibi bat ka ka dam ka sus ka ba kata telong kaba kipat ba na kini ki snong ki bahab aka bonihat area hibaro ki indriu nyotli ki snong ki badon ki snong boni ki bam na kini ki snong te kat kum ka jingpai ki jingpi ki jinging soban pawi ki jingkublai ru ya ka dorba snong orang ba snong ba Henry jong ka jogai guna bat ki nongkit kam snong ki bala edon lang ki bala ewan lang ketika jaka nak ban pej ban ngiladon ru ka jingekren ban ketpat iki ba makiru kenyarap lang nak benta kumno ban yo ban bakanum don kan ka jing penjaklia hagwede bat kene kadam tang ba kan long ka ka bakut ka bapoi se kene ki than boni hat hi borok we tena keleng ke snong jogoi kunaru gilai penpau ya ka jingso kemen ka jungki ka jingwan lang ka jungi hene ko por bat kila ai ka jing trelang bat kinang ai susu ya ka jing trelang na nang ne sekmat bat ila yo ru sakwe ka site inspection hagbede ba ka extension jaga dam dengan sebu ya ke jingkat part saka department lingkat ka jingat race tomlang na kelang ki officers dengan commence camp ba insayo ban nang pinbit penbiang susu hagbede ba umbam umdi na kamenta ki snong ki bahab haka bonihat area hiborok we ki badon hakini ki nreutli nyotli ki snong ki